khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya State Olympic Association, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka tnat ïalehkai sports ka sorkar jylla, kan pynlong biang ïa ka Second Sohra International Half Marathon, kaban long ha ka 30 tarik u Nailar mynta u snem 2023. Bad la ha u snem ba la lah, ki la don kumba 700 ngut ki nongwan ïashim bynta. Hynrei la khmih lynti ba mynta ka kynti kin wan kham bun shuh shuh ki nongwan ïashim bynta hapoh ka ri India bad kumjuh ruh nabar jong ka ri. Ha kane ka sien ba ar, ka MSOA kan pynlut haduh 12,70,000 tyngka, kynthup ruh ïa baroh ki nongjop. Kane ka jingïakop kan kynthup ïa ka elite kaba 21 kilometer, ha kaba kin don ruh ki nongïashim bynta nabar ri, katba ha ka Meghalaya kaba 10 kilometer kan dei na ka bynta ki nongmareh kiba napoh ka jylla, ha ryngkat ka Run for Fun na ka bynta kiba la kham rangbah bad ki khynnah. Ki bor pynïaid ki la pynkhreh ruh ïa ki khusnam na ka bynta baroh ki nongjop ha ka elite Meghalayan bad kiwei kiwei. Ngi kyrpad ïa ka jingtreilang jong phi ba phin pathai khubor, pynleng ïa kane ka khubor ba ka Meghalaya State Olympic Association ha ka jingkyrshan jong ka Department of Sports and Youth Affairs, Government of Meghalaya, bad ha ka jingtreilang bad ka Meghalaya Athletics Association, ngi don lang hangne i Bah P.B. Wanrong, i Assistant Director jong ka Department of Sports and Youth Affairs, Government of Meghalaya. Ngi don i Bah Finely L Pariat hangne, General Secretary jong ka Meghalaya State Olympic Association, bad i long i Secretary jong ka Meghalaya Athletics Association. Ngi sngewtynnat ban pyntip ïa phi ba da ka jingkyrshan jong ka sorkar, ka department, ngin wanrah biang ïa kane ka jingïamareh kaba ar, ka Second Sohra International Half Marathon kaba dei 21 kilometer. Te ki don ki kyndon, kino kino kiba kwah ban ïashim bynta ïa kane, kin hap apply online ha kaba la dep, namar ba dang dei ka sien kaba sdang ngi la, katto katne ngi la pyrshang ban leh offline. Hynrei na ka Athletics Federation of India ki la, ha kane ka kynti kim shah shuh ïa ka development ban online, namar ba baroh ki nongmareh ki hap ïoh pa ïa ki transponder, ïa ki chip ba kin mareh. Namar ka long ka timing ba koit ki leh ki transponder. Te nga sngewbha ban ong ba kane ka jingmareh mynta ha kaba la dep ka long 1 kynta 2 minit ka jingmareh step kaba la jop da ki nongmareh kiba wan nabar, ki la don, ki la ïoh haduh hynñiew ngut ki nongmareh kiba wan nabar. Te u nong Meghalaya pat u la don ba mareh 1 kynta 8 minit. Kaba mut i jingïapher i don tang kumba 6 minit. Te ngi ngeit ba lada ka kum kane ka jingpynlong jong ngi kum kane ka jingïalehkai, lehse ngin sa lap ïa ki nongïalehkai, ki nongmareh kiba lah ban kot ïa ka bor jong kita kiba nabar, ki international marathon runners. Te nga sngewbha ban ong ba kane ka mynta ki la don sa artylli ki category kiba ngi la nang pynbud ba mareh ban sa pynshai ïa ka. Nga sngewbha ban ong ba katu ka jingïatreilang ngi ai khublei ïa ki sordar, ki rangbah shnong, ki syiem Sohra bad baroh, bad khamtam ïa i SDO jong ka Sohra ba la coordinate ïa ka jingïalang kaba ngi dang shu dep ha kane ka 9 tarik, ka jingïalang ki officers jong ka Department of Sports. Ngi ïakren ha ryngkat ki pulit kumno ban pynbeit ïa kane ka jingïaid. Ha ka 30 tarik kan don kata ka jingmareh, 30 tarik u September. Ka sngi ka tarik kaba khatduh kan dei 12 tarik u September, hadien katu ngin khang noh ïa kata ka, kito kiba kwah apply online. Ka don ka bai rung, ka bai entry fee ka don, bai ba fani palat setai. Ngi ai khublei biang ïa ki sordar, ki rangbah shnong, kiba la treilang ban pynlong ïa kata ka marathon kaba nyngkong ba jop. Bad ha kane ka kynti ruh ngi la ïoh ka jingpynsngew jong ki ba ki ruh ki dang thrang palat ban ïoh biang ïa kane kaba ar. Namar ka khring ïa ki tourist. Kum ngi ïoh ka jingtip mynta, tang hapdeng mynshem snem bad mynta u snem ka la nang bun ki nongwan jngohkai sha ki lum jong ngi. Ba kane ka jingpynlong kum kane ka event ruh ka khring shuh shuh ïa ki tourist bad ka ai kam ai jam ïa ki paidbah. Te nga sngewbha ban ong ba kane jong ngi kim don ei ba long, hynrei tang kata ba kyrmen ba ki paidbah kin shim bynta. Hapoh 14 snem, 200 ngut kin ïoh ïa ki special gift. Mut ki khynnah rit kiba mareh. Ong ki ba heh. Kin don ïa special prize, ngi buh teng teng, ngi mut buh ïa kane kaba mareh ba ki parents, ïa ki kpa, ïa ki khun. Ki don tang special surprise gift ban ai ba mareh, sa i lok, i khun, sa i lok ruh. Kin don kita ki la don ki register kita. Tang ini 15 plus. Ki winners. Winners. Winners, elite ki dei 1 lak ba nyngkong, 70,000 ba ar, 50,000 ba lai. Tar ba kynthei ba 1 lak. Te ki consolation 10,000 uwei, san ngut. Te namta ka Meghalaya ka long 50,000 ba nyngkong, 30,000 ba ar, 20,000 ba lai, 5,000 hynriew ngut kin ïoh. Kine ki dei 21 kilometer. Te mynta ka 10 kilometer, mynta ki nong Meghalaya bad kiba sah Meghalaya, ki buh 30,000 nyngkong, 20 ba ar, 10 ba lai, 5,000 marwei, mynta san ngut. Kine kynthei 1 lak. Te 45 snem haduh 55 chapoh, 10 kilometer, nyngkong 20,000, ba ar 10,000, ba lai san, consolation mut san ngut, 3,000 marwei, bad ki veteran 55 snem shajrong, 10K, ba nyngkong ka juh ka dor, 20,000, 10 bad san, bad consolation 3,000 marwei, mynta san ngut. Te mynta ki participant ka run fund, dei nga suba, kumba 200, dei wan 200 sma. Kumba long mynshem snem hi, ban don elite, ki long international runners ba la buh kumba ban encourage khynnah jong ngi, khynnah Meghalaya bad ba sah Meghalaya, ba kin shim bynta ha ka 21 kilometer 18 snem. Mynta u snem ngi la ask ka 10 kilometer la thep biang sha ki nong Meghalaya ba kin mareh ïa kane ka 10K. Nangta ha ki baroh ba la buh 45 snem haduh 55 chapoh, bad kawei pat 55 snem shaneng. Te kane baroh dei through da ka jingkyrpad jong kine rangbah ba ka eh ki ban run da ki 45 snem, ba ki 50, ba ki 60. So la buh khnang ban pynshlur ki, la buh namar mynshem snem ki bun ba ki shim bynta. Te nga liang jong ngi ngi kham shim ïa entry kiba rem, namar ngi shim tang kum ka token, namar ngi la sponsor da government. Te buh tang 500, hynrei tip ïa ka run shwei shwei 5,000 dei ka entry. Dei phim mareh ïa ka 10K, ki long sha Tawang, ki long sha Shillong. Te ngi pat ngi kwah ban dang tai, kwah ngi encourage ïa ki paidbah ba kin join. Ym ban shu mareh, mareh ngi ong run for health, run for fun. Ki lah ban ïaid, ki lah ban ïaid, ym ban shu mareh. Paidbah ym sngewthuh bakla kata, ki lah ban shim bynta, kin ïaid, ngi don ki kali ki ban kit ki, da kim lah ban pyndep. Medical staff la don man 2 kilometer ban check, la don ei ei kaba don jingshitom. Te baroh la leh ine ka kum ka international standard, kaba la pynïaid hi da ka Athletics Federation, ngi don technical tu. But te baroh ki pynïaid, la pynïaid da ki katkum ka transponder, la leh da ka bar. Khublei shibun ïa shisien. Ba burom ïa phi napoh ka Shillong Press Club. Ha kaba ïadei bad ka lynti kane ka surok ba kane ka second edition kata kane ka jingmareh ha marathon ban long ha u 30 September mynta u snem. Nga tharai phi ruh phi ïohi ba ha u snem ba la dep ngi la pyrshang ki bor ba bad ka jingïatreilang bad ka Department of Sports bad kiwei department, khamtam bad ka department of PWD, ngi la lah ban repair haduh kane ki bynta jong ka surok naduh napoh Laitsohpliah haduh Mawsmai bad la katta ngi don ki jingeh haduh kane namar ba ka la khim bad ka por. Hynrei ha kaba ïadei bad kane mynta, nga sngewbha ban pyntip sha phi ba lada phi leit ban jngoh ïa kane ka lynti naduh, lehse naduh na Mawkdok Tyrtem mo, shaduh shapoh Mawsmai ka surok ka long kaba paka ha. Bad ngam artatien ïa u em ba mynta ka lynti ka long kaba ka jaka mareh, ka lynti mareh jong kine ki riew mareh kiban wan kylleng kylleng na pyrthei bad kumjuh na ka ri jong ngi bad na ka state jong ngi ruh ba kan long ka lynti mareh kaba paka.